Ka seng ki samla puli ka khasi student union is janja his lapan pau ka jingso binyau wat lada ka jingyo ka district pathamai ka lakanjo sha ka spokesman Henry haba phai pat sha ka liang jong ka koi ka khia ka sarkar kala shu e khunsuet haki babun kiliang habai kren bat kilar pathai kubor u general secretary ka KSU is jantia u samla KS susiang u loong ba ka jingdon jong ka civil hospital la clearian ka shulong tang ka nam namar ba ki babun kiliang ha ka ni ka chaka ai chingsumar ka shu sa khongreng bat ka ni ka bu ikipai ba ha ka jinge ka bakhrau halor ka jingduna haka koi ka khia ka KSU kalapan bej ben penlong i ka free health check up haka khatwai terik mentau benai ha cleariat west community hall bat nakaliang jong ka seng kala khot ngo bha ye boro ki pai ba penwan ha ka tei ka sngi habangi phai saklang jong ka district ka jongi nadu benglio ka district nadu snam arjar khatar ba haru menta la plot post nam habangi phai saklang ka koi ka khia ni penpau di snyo dio apo ka district jongi ngidon ya ka civil hospital nanti apo cleariat ndeng snyo dio banong ba hadu menta kimpat don kita kitiar kitar ki babiang ban pendon kam kat kum kana gajuk benta kitiar hoi ngeloyo ka civil hospital handre ka hospital ngila banong ba kadong long sudah hakiliang borok te kane kalong ka jing pau ka jing snyo dio ini ka jing tmu jongi kalong ba kum kawena kilat ban yarap ni kipai ba nong song jong ka district kim don kam ban siwe handre kane ka jingai doai ka jongi kalong namenta ka jingba ka jingto jong kipai ba kum long menta ki doktor kinwan na po ga hotin po tong hospital ki don hadu san rengut ki jimpang ki badai ban pek Bereban Sumar, nuduk ke Jepang pediatrics, ke beri namenta ke jongki kena red, ke enco surgery, namenta ke Jepang bampong ke Jepang kanser, bat gynecology namenta ke Jepang bentai, bat kumju ke doktor spesialis ban pek ke Jepang ENT, ke beri namenta ke skor, ke kemut ke rendang berta terter. Kita untuk doktor ke balwan, ke balong spesialis mereka panai ki dawai bakar pergi Jepang bakar. Te kumbalong mentang yui, ba hapo ke district jongi ngidon ya ka civil hospital nanti hapo cleariat, andeng isnyo dio banong ba hadu menta kimpat don kita kitiar kitar ki babiang ban pendon kam kat kum kana gajuk benta kitiar hoi ngeloyo ka civil hospital handre ka hospital ngila banong ba kadong long sudah hakiliang borok te kane kalong ka jing pau ka jing seo ini te ni kwa ban itu tapi ba ka te kisi bangin sam ya ka rawai sakipai ba anong song kindon ru ki doktor ki banwan na po AIMS All India Institute Medical Science ki ban rekat ban ngi te kisi te hak juga por ya ketika jingsam ya kira wai na bentar ki pai ba no song jong district baro instang na ka por handai baje bat ngin penkut hadu ar baje chanmet susu habangi phai saklang jong ka district ka jongi nadu benglio ya ka district nadu snam arjar khatar bat hadu menta la plot postnam habangi phai saklang ka koi ka khia ni penpau di snyo dio ba la berkemang ne pakai PSC umkyang kedai ke PSC ke bala rimdu ki no hasnong jong thai umkyang ki kwa bar ketu kadang ni ka PSC saka CSC bar kumju ka PSC ke bala hangte hapo pamra East Janta Hills la khnyan ki product ki phau hajar ki banon sim doi hangte la idan kam ya ka sarkar ban thau sakawel ne ban sna sakawai ka PSC hangte hasno rangat bat kumju habangi phai saki kiwi kelat ji sumar kumki sub center ki dispensary ki ba po ka district jongi kidang duna ba ki dawai te kene nisam baga sarkar sha kala I konsep ya ka district hibal kawai te kuman berkemau sa isen ba baleng ikwa banaya kene ka jingkran
mentah kata kajing ai kena kalong bangi kot siom hai ki pai ba baro bayok se lang ba kena ke video kajing kran kajongi ki pai ba kenyo i nama kintip banwan hakate kasi tengi kentui ki pai ba no snong jong ka sik baro kawai sim kena kabu namarangi pelong kena ke program kade namta kajing mentoy jong ki pai ba te susu ni ko aban penpauhang na bah kate kasi ngilior pani kendu yau deputy commissioner ilapan ya permission bat mauru kram jikarnga ulai ya ka jimbit ingi bang pelong ya ketika program hak kasi hak West Community Hall.